I non rengkat berpi Rengkat berpiru Kacing pulai na gospel bakui Kat kum ulukas Kaburang mamikuta Kelenong kebakandai Kedekot iwe hadu henriu Ujisu upa yaki kat arngut Ujisu la khot lang ki kat arngut bad la ai ki kabor bad ki ikhtiar ban be no ya ki ksuj bad ban penkoj ya kejengpang nang tau la pha ya ki ban ya lap ya ki himau ublei bad ban penkoj ya ki bapang ulo ong ha ki wat ra ai habalej jinglej lemne udingdu lemne ka yarong lemne ka jinbam lemne ka pisa tengkah lemne atli ki sopti tu sa ha kata ka ying ka pediang sungpha ya phi hado pa pindami na kata ka sinong kat apa ki briu ken pediang sungpha ya phi tu mi na ta ka sinong pat kat ki briu kim bom pediang sungpha ya phi tu mi na kata ka sinong pat tu kan ther ya ka khendau na ka kechat jong phi kum kecing penrem kisenran klami baca lej saman na kinaurit kita yalap ya ka khobor babha bat kita penko ja ki beriu keleng ka gospel jong utrai Kacing ya roya mikukres Kumbagilah rung syak tayo bakhuj kayo bakan tayo bakantang jong jinglong kristan jong ha kabangin penkre ya kesing kraw jong kecing IT jong khun jong belai yala kecing im ban IT da kamon sngobha om namta kanu kunu kedaun rei ban penim ban siuspa ban siu kuna ya kalai kalet ya katam runa ji barok Bat habau jisu lai ti lau kacang cengim. Ngin siyo ngau ai kini kis ngiru. Un soong ya kisenran jeng Lada manga ukun rat bat uno hikai jeng pi. Ngalasaj ikicat jeng pi. Piru tule kumju. Kata ka beli khot yang abadi pi wei. Na ta ka dau mata ka sengiyo ngau ka gospel buong. Khilai setelah ka perthai. Habolo khot ujisu la khot ikikat arngut. Kalau ayah ki kabor ki ikhtiar ban bekno ki ksuj haba ublei khot yangi ban long ki lengdo ban long sakri jong u ban long ki nong but jong u siam la khot nam ta ka kam ka siam la khot ban pen bi yangi ban pen thamengi handai udon ya ka thong ba ka tin phareng ki ong udon la ka purpose balai khot yangi udon ya ka dah Habangi perkharu lese lembaga cik pensyai jong u hau sokri jong u lengdok sat jong i u archbishop bat iki council jong u ya ki member dia trelang bat u pokar archdiocese kadon kadau balai ban play ya ke parish balai ban pak play parish masen play hadu nyau teli season penbenah kumbal ong tai po mau tawar menta ka first phase Dasi dang bun kisnong ki barang angnut patrang banyo Paris. Kamdei ki jeng kwa jong archbishop, kamdei ki jeng kwa jong ki council jong u ban play Paris, handai ka jeng kwa jong a bat jong pi bat jong i iwe pe iwe. Kamdei ki jeng kwa jong ki bahalor jong i, kadei ki jeng kwa jong i. Bat ki bahalor biyo ngau ya ka jeng ud ka jeng nam jong i. La bisyar benia, la pej benia, bat la ibit ibiang hang ta ki saai. Punang ila singong o ki bahlor ki ai. Dei mangi ki papan. Uji sum cu ai klem dapan. Takara wong pan on saai tien sapli. Cu ong tu ai bakin sasim kim cu ong kumta. Hendrai pan on saai. Ngatrai kini kadong akan toy ki lapan bun. Sin bun snem Lanu in yok Paris.
Dari kami yo matat bau jong habau ai ya ka paris udon la ka jong jing temu. Udon la ka jong ka thong. Kai ka thong om ban pen pau burom milade henrei ban pen im bat ban suspa yang iwei piwei. Uyo I ya ka jing don kam jong I. Uyo I ka jing don kam jong I. Habawan kum kileng do. Hapo sinong. Habadon ka paris. Nyosko ka bor uslong. Siya pha thli ni uai ringkat bat ka bor ka ikhtiar lo ai gi ka bor ikhtiar ban be no ya ki ksu ki khrei wan mo ong ra sei pral pret ujit ki chaj bu saj pen wai priu la su kop sarong kat kum ka jing don kam habadon ki leng do don ki lat jing ai ko mo ong ujon beri bini bakuj ladangai kendo ya uleng do jong ublei bat iu angel jong ublei wong atip uleng do di beri betelot uleng do di beri bapop ko mangihi ndrei udon kabor ban map ya kipop udon kabor ban wan ra ya ublei ba im syakani perthai kata kadai jing sia leng ba jong kileng do ha kini kita yo bakuj kileng do kita siong akhet ha ka sakramen jong jing kalabut sakramen jong jing plapop ban weng no ban site lagi pop ci baro man la ka step kileng do ki terwaya ka jing kenya yu khares ha ka jing terwaya kenya bak yu khares ublei uba im wan ha ka ne ka do tuni kupu ya ka tangan nut ban kubur kum uleng do khat khandai snem ngalalong leng do menta ngayo I ya ka bor jong ublei ka batrei sisya borba leng ba jong ka ne ka yu khares ka jing don jong ublei uba im Hilai bat penkoi ya ki bapang penkoi ya ki bapang dei tang jing pang ha ka liang jong ka do kham tam ka jing pang ha ka liang jong ka mansim kham tam ma ka ni ka juk ka por jong i menta ka bangi don ha ka thong jong ka jing ele ka jing sniu halor ka jing sniu bom don shu bala abadile banile persya kum yiki drap kum jing di bakhla jing di ka penduk ya ka jing ko jing khia jing i ka bakta jing ko jing khia jing i jing ba ma balai pujai rei ai ba ling ba jing don jing lo kin sneng kin kan tu jing i na ka duan ka dupat da ka bo jo blei u blei un ai jing khlain un ai jing shai u blei un ai jing su thu jing i nang tau blei wong kum no jisu nang tala phai ki ban ya lap ki hima ublei bat pen koi ye ki papang uda ong wat ra ai habau ublei wong thanks lesing ye su bakla uji su ong warai ai habawan ki leng do pat ki te ka ying ka sem ki don ka kali ki don ki mobile ki don ki laptop ki lai pujai kumno ban ye ong mangi buat hi sing kai jong jisu ndrei kini ki berkhoi kat kum ki ting ya jong ka por uji sum sum lek thli Hendrei wong rai ka ai bangi don kam nakamta om ke jeng mentoi la de hendrei na ka banta ka jeng mentoi jong pa jong blei nakamta ka jeng mentoi jong pa jong blei tu sa ka ying ka sem ka pediang subhaya phi hadu pa bendami kata ka sino kat ki beri pres bahai phi ki jeng ku jong blei kan sa kat ki bom pediang subha kong kenter wat i pom ru re hang ning in phai begrat ka phai yang balei ublei ai ngi ka paris ka jingwan jong ka paris dei tang mu do wan ban su song su thia su bang ka kamram jong ulung do ka long ning kong ban terwa ya ka jeng kenya ha ka duan grupat keban ar ka kamram jong do ka long ban wan ra ya ublei ba em sha ka ying ka sem jong phi Siaka ying ka samni kham tam sia ki papang ki basitom ki baduk ki bakerduk ki basem lanot ka jengai ei jong blei ka jengai ei jong blei om tang ka liang jom sim kham tam ru ka jing don jong londo kawan ra jing syai ru dei bo ulundo udon ka bor ban ajing syai dei ka bor jong ka yu kharis ka bor jong ka sakramen namar ublei uba im ubawan ban cengo ya kajing ngasem cengi hakadur jo kayu khares kajing don jong ulung do
ngai ngu si sayu blei kan rat blap siap yang cemut berkat hai kinong sarai jongi bla ibit banjit ya kan ikasnong kum ka wei na kata kajaka ba ujisu umdeishu tang temporary address unen regal permanent address nuk mentaksi kecindon jong kelendok kaparis kan nom yap su lanu kemud ujisu hi un nomi no na kene kasnong lanu man la kasngi un saterwai jingknya na kabenta jang api kajingknya sajpap kajingknya cingaingu kajingknya cingero kajingknya pendon burom yo boleh tika syong pat hanga pada pike ngin ko ngu un em ikaktin jong boleh ngin burom na em ikaktin jong boleh ngin im na em kat kum ikaktin jong boleh kajing tip klem kakam kalong kabayap kalong kabamah ngiwan hakan isang ujisu wan ban penterwa jiknya man lakasgi kenang banyo jing start bat kemjuru ban ai yang i ya kabor kenang bangin lut banong em ya basniu ho oi ya babha hadu menta mene ngidang ong ba em ya babha ho oi ya basniu ngawan ra beng ya phi ya kawei ka jingjia de se pi haban puson biang beliau kitu kamtam kilong kemeli osngau bun sin namar lai dab ya thuk bun sin tang bakata kajing ngau nga ong bai paral pret ya thu bai khnam bai gibre bikin suk thu kan ngam chu do nut choki ka don kawi jing jia ngami nang te na sin sibiar minor seminary benwan chra imkhra blok bha ka kali namar ki khna school ki yai rally kiara atu plakat yong say no tobacco say no to smoking siale nam kumta yale am yale na ngade uri bla khalor ni do dang red lorni kamno ki hala kamno pe ha kata ci lorni berbuat kali sultanat atau penedian yahla khana chong sit lang suki kamno ko wei keno hikai terot ya koi kepala jang peran hikai dalap terot sim ya katin golden bat kabu arta dak sentur hala arta senya tobacco senya to smoking latip ka ai ka basniu bat ka ai babha tang ba ngim pat nuot panong em ya ka ba sniu ngim pat tip ka ai basniu bun kilong keparu wadi mo khun ka basniu kroi na ta kadau ngai sa ai ka teng berbor yai ki ken thei i kong proj yai chenrang i ba kroi kan thai rut basyang baduma proj sipang so si kan tan ar ketil tit proj chenrang basyang luwai sipang kroj tak kadang yok babor iba kroj bad ikong proj kejenjang namar pinglatip kita barok kita basniu tang bangim panut banong em habangim panut em ong em komod yaki weng yalam kordit ya pi parsi ar sap ya ki khun wat le mo khun basni wila de pat tembem ngasat puson berbor ka ktin ka ba uling do sat uong ha kasngi pentang lendok practice what you preach im kumba pialap ya ki wei lada manga kum ulung do ma pi kum ki kemi ki pa mangi kum nikai ngile lap ki khun ya ki khna ban le pha la dang ngile im pha kan don em jing kelah handrei pose bu nangi ngilong kum tu no ngelap niam ba pau nam pha la kren phai ke ai berkhoi wong ba kata jing kren jung u ha kata jing khawai kelet thido le yo xir je pramarjan tu xir pramarjan ha ba la kren pat Haknya lap tu kibato ke beneng ke lakang ke ducok ke lapeli. Ki khun ba kelok pasat jahing pelai dek siar cok kita ka perambarjan bati yang ku ducok. Dala dek por bampat ki ong kepe kan ni la ya bam sa itu serwa wara keloi kini perlok permujan kin baiti sla khalut sa dek siar ni men kepa kecing keren jopil adungak la pelai dek siar. Piti wong kumno sis ki bit katu kecing lap kedai ki brium dei yang i.
kecing alap ka dei ki brio tila da manga ban ma pingi kum ki kemi ke pa kum ki na get kami ki sama par ladang ngila alap iki wei ngi kren iki wei ladang ngila imba klempep ka imlang salang cugi ngin salong cing cina balai ka seniu kene teng yalap tang yaki wei ngi sneng tang yaki wei hendrai uniu ju subrang ne usneng yang ibarok kumba usneng nengkong im yala de tu hikai pinanga nabang along uba jemnut bad basngurit kado nut kacing surit tu hikai pinanga nabang along bujemnut kacing kau kacing kai cu dei tang ba su hikren hado ban IT la cingem halor gading pna da kacing surit IT la cingem tugin page ni blai la ai ngi kat kani ka bok leng ba jong kiling do cing don jeng prik cing no ko res bokoi kumba ong polos bokoi si thi ji nong roman lendang prad khot lai huwe du lai phare wong lada u blai u don ha ka liang jongi manu bala banile persya yang lada u blai u don ha ka liang jongi manu bala banile persya yang na ta kadau u blai u don berbor ha ka liang jongi na kata kadau wan ban syong ban sa ha ka dur jong kene ka yu kres namar u blai don rengkat bangi u jangi ubu kenang yak sakramen jong cing kentang lendo lengba jong kelendo wan bu penrit yelade penwan syong hakadur jong ni ukbu hakadur jong yu khares tuinai ti bo blai ngur ku godongi komaya kemen komaya risa komaya kenhoi bangla yo ik parish tungin duai ken bangin im pat kum ki khun jong blai ngi blai ngi sngom tal ai ka bor ken mau ngi kelendo ngi de ki priu kim de ki blai hakmat tu ping ting ong ladanga kum ulundo kum nong sarai rangba jong kene kisnat niam mauyong ringkat pada asistan jong ai pra edmon ladamangi kum kilno ngile kum bakala sngopha da ka jing sungrit da ka jing shania wan yathu phadar di bale kumta ka long kumta wat nom that pi that tu wal pret ru sa that kala pi that iki we ya wal pret pamadan wa pret sat hatunum tegada ngi pediang i pat da ka jing sungrit ya treilang ngidei ki brio ngidei ki nong pop ngasat kan ma berbor ki wei jing jia panu penkut artat no nang ne kai kita jing jia per penjau umat yang a per pen kita yang ha ka wei ga sngi ngasong sapla knarit ai kai pediang kemenyon barok ki wanam ko siu ko jisu ker khu yang a ka nong pop la sya khot jisu la sarong ko paman sim ker khu yang a nong pop la sya khot pam sim su khrau yo i ka ta su khrau uai ulai nga si ternem dai kawai ka khana bastat ber klipha dem ko si khrup so ko nong pop to khu yang mentat chakhot jisu mentat chakhot pram mentat chakhot nong pop ko nong pop to khu yang ngala saban ong so khendiat hep khina phim panang phai kai biang rei kong kawan ka bo jo ulai jing pensai jo musim khu medei upadar medang dei unong ngam chumwan jeng pertai nam tai bohong ngalawan nam ta unong pop ublei wan nam ta chengi kinong pop tegrau ngi don kam men yarap mar keliang ngi don kam men ya penbej mar keliang komok tina wei ngi don kam men ya karek mar liang ban ngi don kam ban pediang ya kata ka correction ngila ban pediang correction tang lang ngi don kamsim surit bat kamsim pan map i wei ya wei pat kum ki keme ki kepala rangi la sukto bangi mai ki kun la kum mai la kum dom la kum bitar mdei ban surem ma mo kun la kum mai ya pi mene la kum tim ya pi mene namar bang e ya pi kum ki kun la sukto ba mai i me mdei ban rai me ma mo mene ni ngala pendom ya pi ngala kum sai la ngala kum tam sneng ngala kum klem krekot kam sim ya ma berbor tang ki basurit kila bani pan ma pan ma na do don do dok mesim ki riu serong ki pan map tang na krem yang sentur kada bakal dur pat dei hang ne biang ka tin jebli gong menu kini ki briu ki burom nga tang na krem yang sentur kudo nu jong ki pat kecengai nga Markus lenong ka ba nyau khot ba kini ki briu ki burom nga tang na krem yang sentur di ai pamanga pingi don ne ngi burom na do nut na do mesim ya ro yu belai na do nut mesim om da kecing asap ndai da kecing keluj mesim
dah cusut IT jublay berublain kerku kedok ini dua lem nam dah jongi kileng dok kita try kini keparis sedang kamtam ikan dok kita kijing lese hakil kajikasyong kajikasa kini kita henry ublay hi nomor ino ublay betilenti ublay unyarapi bermapigi pa jublay kuma piang nur banyok paris tu jisuhi buat don hakaduan kedupat hak kata bernakal hak kenya kekriam unang teksai kejingkar ku kedok halor jong pi wp kajing kasam jong pi un kta iba pang bistom kibaduk berjenjar kiri kun thai ke bismillah ublay hin sampai tengan ublay sampai koda ke bawah tu ujisu dalam dia long gospel yonis senang kasan dekat basan tu yai sabat nga namar klam nga pin namla benle tu yai sabat nga klam nga pin namla benle ai bangi kelendo komong udon bosko bakhuj give me soul take away the rest ai yang ai ke mensim simno kat kebadon layo ke mensim ke labiang kata ka di temu jong kelendo ke bau blei bu tai semu ha kelendo balai usang ubu ya kan kedan kelendo kenang ban penim ya ke mensim penyalam yang ini sia kata kacing im pom cukut tu blei jong cing i unang kerkudo unang petelanti yang i bari baro pengelak ban priang ban pemnai ka nam jong blei bangin long kasakhi ke ba im jong blei bangin long ke cing syai jong ublay haki weipat kenang bagi kentip ke itu yau ni Yesus badon hakayu Kristus ko en ro yau Yesus Kristus